38 snem ka rta u pang ïap shiliang. U don ïa kane ka problems, kane ka jingeh ka bym ïoh jingkhiah na no no no. Bad u ïohsngew mynta ba ha kane ka pung ïoh jingpynkhiah. U la wad dawai kylleng kylleng. Trai pang stroke ym tip, kano ka jingpang ba kumno ym tip. Hynrei tang kawei ka long ba um ïoh khiah une u briew. U la dei u briew uba la kut lad. U dei u briew uba la kut lad, u don ïa kane ka jingpang la 38 snem ka rta, u la shem jynjar. Nga ong ïa phi shisien. Teng teng lada pang slem kein. Wat kiba ha ïing ba slem ki thait. Bad ong nga ïeit ïa ni la slem palat pang ni sam ong ni sam duwai noh ban da ïap noh, ïap suk noh. Shi ong ni la dei ban ïap suk noh. Bad ong eh ruh ym suk. Pang ni da ïap suk noh biang. La thait khat eit. Nga ong ïa phi pang ïap shiliang. Ban leit rah khung shi khung 38 snem. Da pang nang shi snem ar snem na ni dang shong shit. Oh, leit ïa pyn, leit ïa thiah, leit ïa ap, leit ïa rah ni nang sngewbang. 38 snem phi ngiah. Ine ym dei. Kum ong ri kiwei, sam duwai. Sam duwai. Ba leit suk noh. Da i mei jong phi, i pa jong phi. Kren ïa bym pat kylla ba mut. Ni ïoh don kiba la kylla ba mut ruh kiba kum kita. Ki thait ban sumar. Ni kito ka doh lei kaba khun jong ne ba pang lap shiliang. Pu ni pali de. Man ki sngi ju khat eit kumne hi. Man ki sngi. Teng teng la ai bam bun lei de u arsien lai sien bang kyrwit shi sngi. Ïoh ba pang ïap shiliang pynlem num la ïaid te. Pyntien, pynai ja, pynïat pynkhana, kumta ter ter pynsum pynsait. Kine kiba ha ïing ki la thait bad ki la ngiah ïa u. Namar u la pang slem. Ki jingsumar kiba pher kiba pher la leit. Long ani hangta don u nong doktor. Ani ki jingpang kum ma phi de phi ïa dei ba hangta ruh la mareh. Da ong ïathuh tak, ïathuh khana to wei. Ani ki jingpang kiba kum kata kata. Ani hangta ka don, hangta ruh la mareh. Haei bym don. Ki jinglong briew ki jinglong kumta. Dam ïoh khiah da pang da ïathuh khana kiba. Ei hangta u leh kumta kumta hangta ruh leit beit. Don uba i kong iba ong ïa nga. Iba phone mynta ka dang ar sngi. I ong ïa nga. Tang ka jingdih um ne kumno kumta hi. Bakla tang ka jingdih um. Ri ki dei ki mynsiem bymman. Bakla tang ka jingdih um ri ïoh ka da ka jingpang. Haduh ba scanning um lap. Pha leit duwai kylleng ki briew jong ka North East khlem ïoh khiah. Kata ka dei ka shisha. Khlem ïoh khiah. Da bna u nongkñia uba uta uta u khlaiñ ba dang tata. Hangta ruh nga leit ong nga ïathuh hok pastor nga ong ïathuh ym lei lei. Ong nongduwai ruh nga la leit lut, nongkñia ruh nga la leit lut. Ki dei dei nongleh bartang nga la leit lut. Katba ma ki nga la kohnguh lut. Hynrei nga khlem ïoh khiah. Kajuh ka jingpang nang jur, nang jur, nang jur. Ka ong nga ïohi ki khun ki la jynjar. Ka khyndew ba ai i mei la die bai dawai. Don sa tang ka ïing ban shong. Ym don ei ei shuh. Ka ong ba ha ka da ka miet. Katne ka jingpynsalang, katne ka jingjynjar. Katto nga la duwai, katto nga la phah duwai. Ki ong ki briew ma shah jriat, nga la leh ïa kata. Ki ong ki briew ani myntoi to leit nongkñia, la leit. Pun ba la leit. Ha kino kim pat leit, la lep leit lut kong. Ha ka da ka miet ka ong kane ka dei ka miet khatduh. Ka dei ka miet kaba khatduh ka ong ba ngan pynkut noh ïa lade. Namar lada nga im ma nga ka pynjynjar ïa kiwei. Ha ka da ka miet ka ong ba ngan pynïap noh ïa lade. Ka leit wad tyllai na. Ka mut sdien phasi. Hana ha ka da ka miet ka ong. Nga sa mriki kat ba nang ïathuh da ka kok. Ka ong shuwa kaba ngut university ka ong nga duwai. Shuwa nga mut ba ngan sa pynkut ong nga duwai. Nga riki ngta ka la ïoh riki lang na i kong. Nga trai phin peit kong. Ha kane ka por, ha ka por kaba phin sa ïohi kane ka jingkren. Nga ïathuh ïa phi. Haleluya. Ka ong ba ha kata ka por, shuwa kaba ngan shim ïa uto u tyllai, ka ong nga duwai, nga ong Trai katto nga la phah duwai, katto nga la phah kñia, katto nga la duwai, katto nga la leh, nga la wad jingïarap, nga khlem ïoh khiah, bha ba ngan ïap noh. Katba ka nang duwai, ha kata ka miet ka mut ban sdien phasi, u tyllai u hap na ka kti jong ka. Wan ka da ka jingpynsleh, ka jingkynñiuh, ka da ka bar ka jong U Blei. Bad ha kata ka miet ka ïoh khiah pynban, ka mut ban pynïap, hynrei ka ïoh khiah. Haleluya. Blei jong ngi peit katno phi lah ban shah. Blei jong ngi u ong kumne ka ktien ki Korinth. U Blei u tynjuh ïa u briew kat ban lah ban shah. Thaw ryngkat ki lad. Haleluya. Ka duwai, nga ainguh ïa U Trai ba ka duwai. Da ka daw U Blei u pynkhiah ïa ka. Ha ka por kaba phah duwai ïa ka jingpang, ka khlem ïoh khiah. Hynrei ka por kaba duwai mut pynïap ïa lei ka ïoh khiah. Nga ju ong ïa phi ka por kaba kut lad U Blei u pyndonkam ïohi ïa ka burom Blei. Haleluya. Katba nang biang ki shan jong phi U Blei u ai lad, leit doktor, leit katba phi leit. Leit. Ha i por iba la khatduh ïa iba ka bor jong phi ym don shuh tang kato la kut. Ha kato ka por U Blei pyni ka kti ka jong u. Khun Israel ki mih na ka ri Egypt. Ynda ki la poi ki duriaw ba saw. La kut. Ym don lad shuh da kawei. Sa tang ban shah ïap ban leit phai biang sha ri Egypt tang kata. U Blei ka kum ka dei ka por. A Blei ei me don. Lada U Blei u ïohi ka jingduwai khynñiuh jong phi. Ïa ka jingduwai kaba mih na ka dud ha ka dei ka sngi ka effect ïa ka khet jong U Blei. U Blei u ong ïa u Moses. Me don aïu ka kti Moses? U Moses u ong tang u diengduh nga don. To kein leh kam ba ka dei ka sngi. Haleluya. Bad da uto u Moses u shoh ïa ka duriaw ka kat arliang wak. Ha ki khyllipmat kiba khatduh. Bad nga ïathuh pynkut na ka kong. Ka ïoh number phone jong ngi ba ki phone. Ka ong nga ainguh ïa U Blei kaba U Blei u la pynkhiah ïa nga. Haleluya. Ka ong ba nga la khiah, nga la laitluid. Ym don shuh ka bor ksuid, ym don shuh kata ka jingpang kaba teh kaba khum. Ïa ka jingim jong nga ka dei kaba U Jisu u wan ban pynkhiah. Haleluya. Ainguh ïa U Trai. Blei jong ngi u dei U Blei jong ka jingpynkhiah. Don kaba ym lah bad U Blei jong ngi. Ka khubor jong nga ngan leit biang sha u bah uba pang ïap shiliang. Uba don 38 snem ka rta, la ngiah kiba ha ïing ba sem, ni da kumne te, ïa leit sa khatduh leh kumno. Trai ki shong ki ïakren khatduh ha kata ka miet te. Ba leit rah ïa u te. Ha kata ka jaka, ha kata ka pung. Ngin ïaleh kumno, ka ong ïa ngi shu leit rah, namar ki ïakren duh jingkyrmen, namar ym ïoh khiah te na ei na ei ruh. Ki leit rah ïa u, namar ba pang ïap shiliang. Leit rah ïa u ha kata ka jaka, ha kata ka baranda ka jong u Solomon. Ba kin ap jingpynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Nga shu mutdur hangne khlem thoh ha ka Baibl. Nga shu mutdur ba kine kiba ha ïing ba sem jong u ki shu wan buh ïa u bad ki leit noh ha ïing. Ni, da thait ap ïa phi. Ki shu wan buh ïa u ha kata ka jaka bad ki leit noh. Bad ka Baibl ka ïathuh sngap ha nangne. Ka Baibl mynta ka la tei ka por ba un practice ban ïoh jingkhiah. Haleluya. Ban ïoh jingpynkhiah phi hap ban practice. Amen. Sngap ha. Mynta ki la wallam ïa u ha kane ka baranda ban ïoh jingkhiah. Hynrei u hap ban shim ïa ka sienjam. Ym dei uba shu wan tynruh hi. Mynta une u bah u hap ban action, u hap ban leh ei ban ïoh jingpynkhiah. La wan buh ïa u mynta hangne. Kane ka dei ka um hangne. Amen. Baroh hangta ki la ïa ap. Ri ba phin ïoh khiah ka jingpynkhiah Blei. Long 100 na 100 phin kmen. Amen. Wat phi ïoh tang ka jingkoit ruh phi kmen. Man ka bor une u bym matlah shuh, mar ba khie uto u angel U Trai u la rong koh plum ma ki degom. Bad u la mih u da rynsied u da shad. Wa nga la khiah, nga la khiah, nga la khiah, nga la khiah, bad ki ïaleit noh. Bad une uba kyllut ruh u leh kumta hi. Bun ki briew kiba leit ha kane ka jaka ki la ïoh khiah. Hynrei nga sngewsynei ïa une uba pang ïap shiliang. Haleluya. Shu mutdur ngan leh drama hangne. Ba pang ïap shiliang te. U sngew ei. Nga ruh nga kwah jingpynkhiah. Hynrei ngam lah, kane ka la ïap. Kine ki bym lei lei nga ong ïa phi. Kat ban leh mu. Tuwei u la da mih. Haleluya. Tuwei ba pang ïap shi, tu ba don ka jingpang na ka khlieh u la da mih nangtu. Namar donkam tang ïa uba nyngkong. No, no, ba la hiar nyngkong. Ma u la thiah la katno taïew la katno bnai u khlem ïoh khiah. Namar um don ba ïarap lang ïa u. Da dei ba don kiba ha ïing, bad uwei na kjat uwei na khlieh. Ïoh peit beit te u angel U Trai te. La mut ban mih te uwei. Ïa. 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 Mar ba mih uto plum shatai. Hynrei um don ba ïeng ki la thait ong ïa phi. 38 snem kam dei ka kam kaba kai. Haleluya. Amen. Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Katba une u bah u don ha ka pyrthei jong ka jingkut lad, ha ka pyrthei jong ka jingnoh mynsiem, bad ym don mano mano ba ïarap. Namar baroh ki donkam ïa lade. Bad ki la leit noh ma u shu jaw dud. Marwei, marwei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ngi ainguh ba U Jisu u ïohi ïa u. Ha kata ka kut lad kaba phi don, U Jisu u ïohi. Amen. Ym don mano mano ba ïarap ïa u. Ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa u, hynrei U Jisu u ïohi ïa u ba utai u bah u donkam jingpynkhiah. Haleluya. Ym donkam hiar sha kata ka pung, hynrei ngin leit ïa utai u bah. U Jisu u leit ha kata ka jaka. Katba U Jisu u dang ïaid, une u briew u thiah pang hangta. Amen. Ym don mano mano. Kata ka jaka ka la long beit kum ka ïew wuk wak wuk wak, ka long kum ka hospital. Kum ka hospital. Kitei kiba wan, kitei kiba leit, kitei kiba mih, kitei kiba bun jait. Wuk wak, ki Pharisi kito, ki nongthoh kito, ki riewniam kito, ba bun jait ki don ha kata ka jaka. U Jisu u leit ïaid ha kata ka jaka khnang na bynta jong u. Haleluya. U Jisu u peit bad u ïohi ïa ka dohnud kaba la wet, kaba donkam jingpynkhiah. U Jisu u leit na kata ka jaka, katba une u bah u dang thiah hangta ryngkat ki ummat kiba tuid. Hynrei kine kiwei ki la ïarynsied, ki la ïarisa, ki la ïakmen. Hynrei une u bah u don ha ka kut lad jong ka jingim. Ym don mano mano ba ïarap ïa u. Ym don mano mano ba isynei ïa u. U Jisu u leit ïaid hangta ha ka jaka. Ong kumne, U Jisu haba u la ïohi ïa une uba thiah bad u la tip ba u long kumta la slem eh, u la kylli ïa u, me kwah ban khiah? Haleluya. U Jisu u ïaid ïa kata ka jaka. Ha ka jingshisha U Jisu u pluh ka mynsiem. Namar u ïohi ïa kane ka agony, kane ka jingud ka jong une u briew. U leit ïaid khnang ha kata ka jaka, u ong ïa une u briew, hato me kwah ban khiah? Haleluya. Baroh kiba leit ha u doktor ki donkam jingpynkoit. Amen. Baroh kiba leit ha hospital ki donkam jingïarap, dei ne em? Une u briew ba don hangne ruh ha ka jingshisha 100 na ka 100 u donkam ïa ka jingkhiah. U Jisu u kylli ïa u kane ka jingkylli. Ym dei ba u kylli insult ïa u. U ong ïa u, hato me kwah ban khiah? Ka dei ka ktien jong U Trai ka ïathuh ba kumne. Uta uba pang u la ïathuh ha u, ko Kynrad, ngam don briew uban buh ïa nga ha kata ka pung sum ha kaba la pynkhih ïa ka um. Nga ong ïa phi, naduh ba sdang une u briew um don ba ïarap mano mano ïa u. U Jisu u ong, hato me kwah ban khiah? Une u bah u jubab ïa U Jisu, ko Kynrad, U ong ym don briew ban ïarap ïa nga, ban leit buh ïa nga ha kata ka um ha kaba u angel u pynkhih ïa kata ka jaka. U ïathuh serious ïa kata. U ïathuh da ka jingjaw ummat. U ïathuh da ka jingpluh ka mynsiem. Namar la katto snem u thiah pang hangto. Ym don mano mano ruh ban ïarap ïa u. Ym don mano mano ba kylli ïa u. La hato me donkam khiah? Hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong ba U Jisu u kylli ïa u. U Jisu u ong ïa uta u bah, to ïeng rah ïa la ka jingthiah. Haleluya. Ïeng rah ïa la ka jingthiah. Mutdur ma phi, nga ong ïa phi mynne, nga la pyni ïa phi u briew uba pang ïap shiliang, lada jin ba u lah ban rah ïa ka jingthiah, u jom da lade da ka um. Dei ne ym dei? Lada dei jin ba u lah ban rah ïa kata ka jingthiah, ban khih bad ban ïaid, un da rynsied da lade ha kata ha ka um. Bad un da khiah, un da leit noh. Dei namar ba um lah rah, um lah ïeng. Kata ka dei ka jingeh jong u briew. Hynrei ha kane ka por, to peit ïa kane ka ktien jong U Blei. U Jisu u la ïathuh, u la ong ha u, to ïeng rah ïa ka jingthiah, to ïaid ruh. Kane ka dei ka ktien kaba khraw bad kaba donbor palat na U Jisu. U Jisu u ong ïa u bah, ïeng. Ka mut une u briew u thiah. Amen. Ïeng rah ïa ka jingthiah, to ïaid ruh. Da dei ma phi ki nong Mawlaidong, ki nongthaiñ Riangdo nangne kin ong, lada dei ba nga lah rah, ngan ym ong me ïa me, nga rong koh da lade hi. Dei ba ngam lah da ka daw nga sa long kumne. Hynrei une u briew u khlem ong kumta. Haleluya. U khlem ong kumta. Une u briew u ong kumno? U khlem jubab ei ei ruh haba u ïohsngew ïa kata ka ktien na U Jisu. Ïeng rah ïa ka jingthiah, to ïaid ruh. Une u briew u khlem artatien. Haleluya. U khlem artatien, u khlem khie leh kumne te. To se. La, nangta. U khlem tynjuh ei ei ruh em ïa lade. Mar ba ïohsngew ïa ki ktien, ïeng. Une u briew u klet ïa lade namar ba u ïakren bad U Jisu Khrist. Amen. Haba U Jisu u ong, to ïeng rah ïa ka jingthiah, une u briew u khlem ong, Jisu, nga pang ïap shiliang nga. Nga leh kumta, nga leh kumta. Da ma phi phin da batai batai U Jisu. Haduh U Jisu ngi batai batai. Don teng teng ngi da duwai U Jisu, ngi batai batai, shu kum U Jisu khlem tip ei ei. Long me kumtu doktor. Doktor su ne pang buang batai batai. Donkam batai U Jisu. Ngeit. Haleluya. Namar kaba phi pang u tip kham bha mo. Katno eh une u bah u khlem ong, Jisu, 38 snem ka rta thymme nga la pang ïap shiliang. U khlem ong kumta ruh, u ong ïeng rah ïa ka jingthiah, ïaid ruh, ka mut totally heal. Khiah beit. Amen. Bad une u briew, mar ba u ïohsngew ïa kane ka ktien, kata ka ktien kaba U Jisu u kren, ki ïohsngew lang kine ki para marjan kiba don ha kine ki, kiba ïadon ha kata ka jaka. Namar ki briew ki ïa bun bha, ki ïa rush bha ki briew kata ka jaka. Namar ki ïoh, ki donkam jingkoit. Ki ïohsngew lang, ki Pharisi, Sadusi ruh ki ïohsngew lang trai ha kata ka jaka. Ba ong U Jisu, ïeng rah ïa ka jingthiah bad to ïaid. Bad une u briew u khlem artatien. Mar ba ong U Jisu ïeng, une u briew u shu ïeng beit joit. Haleluya. Shu ïeng rah ïa ka jingthiah, u khyllip ïa ki jaiñ baroh. Amen. Bad phi tip une u briew kmen ym kmen, ong ma phi? Haleluya. U dang leh praise worship marwei ka dei ka jaka. Amen. Haleluya. U briew u bym ïoh jingkhiah u sngewsih shi lynter. Briew ba ïoh jingkhiah u kmen shi lynter. Une u briew mar ba ong U Jisu ïeng rah ïa ka jingthiah, u leh kumta hi. Kumba ong U Jisu ïeng joit, u rah ïa ka jingthiah bad u ïaid. Bun u la hala hangta, nga la khiah, nga la khiah, nga la khiah, u la shad ha kane ka jaka. Bun ki briew ki la ïa peit lyngngoh lyngngoh man ïa u. Namar ba u la ïoh khiah u briew. Ki peit ïa une u briew kum u hopeless man. U briew ba la duh jingkyrmen. Hynrei u dei u briew uba la ïoh kam bah shispah na ki shispah na U Jisu Khrist. Hynrei ïa u briew ba la shah ibeiñ, U Blei un ym ibeiñ. Haleluya. Ha kane ka por u shad u rwai u ïaroh, pynkhraw kata ka jingïaroh jong u, kata ka jingïaroh ka bym lah shuh ban batai. Nga kynmaw ka sngi kylla bamut nga la ïathuh mynne. Ha ka sngi kaba nga kylla bamut, shuwa ba ngan kylla bamut ngan tip tang shi dkhot. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop kata ruh bad ka pop keiñ. Shuwa ba ngan kylla bamut tang kata shi dkhot nga tip. Ha ka sngi kaba kylla bamut U Trai u thep da ki hajar ki jingrwai ka khlieh ha ka dohnud. Amen. Haleluya. Une u briew u la shad, u la rwai, u la ïaroh ïa U Blei namar ba u la ïoh khiah. Ka jingpynkhiah bad ka jingpynkoit ka ïapher. Amen. Ka jingpynkoit ka dei ïa ka doh. Tang ka jingpynkoit ba ki doktor ki ai ïa phi ba phi dih dawai. Ka jingpynkhiah ka long bad met bad mynsiem. Amen. Bad phin ym ïoh na pyrthei ïa ka jingpynkhiah, dei tang na U Khrist, tang na U Blei. Une u briew u la rwai, u la ïaroh, baroh ki la peit, ki la lyngngoh ïa u, ïa une u bah. Mar kumta ïohsngew sa kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh ki riewniam, ki ong, mano lei uta uba hala marwei marwei? Hato u la bieit ne u la lamwir? Ki ong ki briew, em, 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 ym dei ba u lamwir, hynrei u ïoh khiah te. Ngi ïohsngew u ong u briew uba ïaid ne to rah ïa ka jingthiah bad to ïaid. Dei na kata ka daw une u briew u ïoh khiah. La slem ngi ïohi hangne, u la ju thiah hangne, u khlem ïoh khiah. Hynrei dei tad ba u ong u briew, ngi khlem ithuh ïa u ruh. Dei tang na kata u ïoh khiah. Bad nga ong ïa phi, kane ka jingïoh khiah ka jong une u briew ka shim jaka ha ka sngi Sisa Patton. Phi kynmaw te ka masi nga la ong mynne? Ap shuwa masi, sa shim lashai. Shu buh la don mynta. Tu masi tu, tu jingri jong phi tu. Ani isynei te, isynei ïa phi. Leh kumno, ap shuwa la kut sngi Sabaton sa sei phi lashai. Une u Jisu u wan ïaid ïa kata ka sngi Sabaton. Haleluya. Wan ïaid bad u ong ïa u, rah ïeng, rah ïa ka jingthiah bad to ïaid. Ka shim jaka ha ka sngi Sabaton ba kam dei ban ïoh khiah. Bym dei ban leh ei ei ka sngi Sabaton. Ym dei ban khlep jingthiah ha ka sngi Sabaton, nga ong ïa phi. Ka mut ba une u bah u pynkheiñ ïa ka Sabaton. Namar ba u ïohsngew ïano, ba ong mano? Ba ong u Jisu. Haleluya. Mar ba ki la ïa ong kine ki paidbah ne, me leh aïu kumne? Kane ka sngi Sabaton mem tip. Ki don sa kine kiba ïasyllok te. Nga kwah ïa phi ba phin sngap bha ïa kine. Da phi la sdang ban kylla bamut ban shakri U Trai, don beit ki nongïasyllok. Ki don beit ki nongbud ki ban ïasyllok ïa phi. Hei, mem tip. Une u bah u la praise worship naduh mynne, u la step kum ma nga hi. Ba u la mih step, ka dei ba u ïaroh ïa U Blei. Hynrei ba ki wan lap kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh bad kine ki riewniam ki wan lap ïa u. Ki ong, balei me shad kumne? Balei me khlem jingthiah ha ka sngi Sabaton kumne? Wat ong sa kita kiba ïadon hangta. Hooid, ka dei ban shad tang ba. Leh jai jai. Jai jai. Namar lym da jai jai de. Oh, de. Yn sa ot ïa me na ka synagog. Yn sa jaboh noh ïa me na ka synagog. Jai jai. Une u bah nga sngewsih bha ïa une u bah. U kohnguh man ïa kita ki briew. Nyngkong u la shad laitluid. Hynrei hadien pat de u la leh jai jai, namar ong mano? Ym dei ba ong ki Pharisi. Ki Pharisi lei ki mutdur ong, balei me leh kumne? Ki dei ki paralok te. Kiba long shiteng shiteng kum ki Pharisi kum kumta ter ter. Kiba leh riewniam bha. U dei da ïaid ruh kdung, kdung, kdung. Shong ruh da leh bha na. Haleluya, ngam dei ba nga pynrem hynrei ha khmat jong U Blei, U Blei um ithuh ïa kata ka jingleh dur jong ngi. U Blei u peit nangne nga ju ong. Haleluya. Ki wan ong ma ki, ki ïasyllok, eh, leh jai jai me. U ïohi kita ki mei, ki wan kin mynne kita ki rangbah, ki wan kita ki, kumto ki wan, ki ong kumto, me da la me kwah ban nang ïaseng lang synagog, leh jai jai. Jai jai ho. Une u sngew dei. Oni. Te ong ri don bok. Sa khyndiat la jan sha beh na synagog. Don bok ba wan don kum ma phi ki paralok ba wan ai jingmut kumta. Kohnguh noh. Mynne u la, haleluya, haleluya. Mynta ba dei hadien ba la wan ïasyllok u leh na kumno. Wan ïaid ma kita ki Pharisi Sadusi te. Me la khia sha, em peit se. Nga dang pang ha joi. Kumlei, nga dang pang ha joi. Ong ma phi khia ne pat khia ne u briew. Te u leh khang sang khang sang ïa u to. Ha? Balei ïa u? Sheptieng ïa no? Sheptieng ïa ki Pharisi ki Sadusi. Sheptieng ïa ki riewniam. Namar ong lada mem leh khang sang, lashai la sha ot beit. Ha ka snem 90 AD ki la naduh ka por jong u, naduh kita ki por ki la don lypa la uno uno ba leh tam na ka niam jong ki Jiw dei ban beh beit na synagog. Ym shah bad ha ka snem 90 AD, 100 na ki 100 ki seal ban pynskhem lada uno uno uba leh tam ïa ka jingpynïaid jong ka niam dei ban beh beit na synagog. Une u bah ha ka jingshisha nga la ong ïa phi mynne u la shad da lade. Dei ne em? U la ïaroh hynrei dei namar ba ka shim jaka ka sngi Sabbaton u kham ïeit ïa kaei? Ïa ka synagog. Ta ka daw u leh ak. Nga pat khia re nga. Ni nang khia re. Don bun ki briew da la khia ruh. Ni ta se nang su de ga. Mani mala ne. Ne, ne, jar, jar. Ai se tan puk, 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 puk. Ani. Phi la khia, phi la ba phi la khia. Wat nym leh khang sang, khang sang. Haleluya. Me u bah, ïaid khang sang, khang sang. Namar u sheptieng ïoh duh synagog. Ani wan ïoh duh synagog tam long phi. Ni ba pang ïap shiliang kumne hi baroh 38 snem. Wan duh synagog te phim long. Da ïap sa tep hei. Nga ju ong, phi lah ban ïoh sha ka tep ïa ka met hynrei ïa ka mynsiem phi tep hei. Haleluya. Phi lah ban ïoh ïa ka tep ïa ka met ka jong phi. Kumba nga ju ong lada phim don ruh ha kano kano ruh, i lah ban ïoh sha ka tep ïa phi. Te hynrei ka mynsiem te phin tep hei. Hei phin tep. Ym don jaka tep hei. Te na kane ka daw une u bah u leh arsap. Kynriang, kynriang, kynriang. U Blei u shrai bha ïa u briew ba kynriang, kynriang. Namar ba u Jisu u la ong ne u bah, 100 na ka 100 khiah, dei ban ïaid beit kum uba la khiah. Haleluya. Wat sheptieng, ïaid beit kum uba la khiah. Wat nym leh kynriang, kynriang, kynriang. Kata ka jingkynriang, kynriang u Jisu u mang ka mynsiem bad u wan ïaid biang u Jisu. Ki kylli, haei to u nongpynkhiah ïa me? Mano ba pynkhiah ïa me? U la kylli, ki la interview ïa u briew. Bad u ïathuh u long kumta, u shñiuh kumta, u leh kumta, ki ong, ta dei u Jisu. Uba kum uta ruh u dei u Jisu. Bad hadien kata ki la ïawad hangta. U Jisu u jah hapdeng jong uta u paidbah. Hadien ba u deny, u len une u briew ïa ka jingpynkhiah, u Jisu u sngewsih. Namar u tip ba u la khiah beit 100 na ka 100. Hadien ba ki la lait, hadien ba u la leh te, la leh mynleh kumne te, kim kren shuh. Ki ong, oh, pat khiah re, shu ong ïohi kai ma phi Trai. Um pat khiah re, u ïaid khang sang khang sang re ja u la khiah. U Jisu u leit ha kaba arsien. Kane ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Ka dkhot ba 14, hadien kata U Jisu u la shem ïa u ha ka templ. Bad u la ong ha u, ha khmih, la pynkhiah ïa me. Wat leh pop shuh. Ïoh kan jia ha me kaei kaei ruh kaba kham sniew. U Jisu u bitar. Te phi leh, men leh. Hadien kata u shem ïa une u briew ba la don ha ka templ. Mano ba rah ïa u templ, hato ym ïaid lade? Namar ba U Jisu u la pynkhiah ïa u. Ruh u leh ak khang san khang san. Baroh shi kata u shu thiah ha madan. Ruh U Jisu u la pynïaid, u leh ak khang sang khang sang. Ruh U Jisu u la tip, u shem ïa u ha ka templ biang, u ong, khmih, la pynkhiah ïa me. Namar kata, wat nym leh pop shuh. Ïoh kan jia, balei u sa buh ine ka ktien, ïoh kan jia kaei kaei kaba kham sniew shuh shuh ïa me nangne shakhmat. Namar ka daw kaba u la len ïa ka jingshisha. Haleluya. U Blei jong ngi u isih lada ngi len ïa ka jingshisha. U Blei u kwah ïa kaei kaba ngi la ïoh, ïathuh beit ïa kata. Phla beit ïa ka jingshisha. Long kumto uba matlah na ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 9. Ki ong, mano ba pynpeit ka khmat jong me? Jisu. Wei uta u Jisu u dei u nongpop, ong. Nongpop ne u dei wei ruh ngam tip ne, tang kawei ba nga matlah ne nga la khiah mynta. Ki ong uta u dei ba matlah, ong u dei ba pop, ngam tip. Re nga ngeit ba nga matlah te, re nga la ïoh khiah. Haduh ba la shah beh ïa u na ka synagog, u khlem len ïa u Jisu Khrist. Bad u Jisu Khrist u leit ïakynduh, hadien ba la shah beh na synagog, u Jisu u leit ïakynduh ïa u. Khublei. Dei ma nga. Me ithuh ïa uta u nongpynkhiah? Ong, ngam ithuh Trai, mano uta. Namar la shah weng na synagog, shu marwei. U Jisu ong, dei uta uba kren bad me. Haleluya. Mar ba kum ong, nga ngeit ïa Blei. Bad u ngeit, bad mynta u la ïaseng lang bad u Jisu. Nga ong ïa phi kane ka ktien. Phi ïoh ïa ka synagog, hynrei phim ïoh ïa u Jisu. Kaei ka jingmut? Phi ïoh ïa ka synagog, hynrei phim ïoh ïa u Jisu, kaei ka jingmut? Hynrei une u bah u duh ïa ka synagog, u ïoh ïa u Jisu. Kaei shuh? Dei na kane ka daw, une u bah uba leh khang sang khang sang, u Jisu u lap ïa u. Me la khiah, bad nym wat leh pop shuh. Lada me dang leh pop, ka mut lada me dang len nangne shakhmat, ïoh ba kan jia kaei kaei kaba kham sniew. Kham sniew. Ym dei tang kaba sniew, kham sniew. Amen. Nga kwah ba ngan pynkut da kane ka ktien ha kane ka janmiet kaba ngin sa ïa duwai noh. Ha kaba U Blei u la pynim ïa ngi, wat leh kum ki bym pat ïoh jingpynim. Ha kaba U Blei u la pynkhiah ïa ngi, wat leh kum ki bym pat ïoh jingpynkhiah. Phla beit sha kiwei ba nga la khiah.